eu play lembaga ni ke janmit ngai ku play fi baro ki be poi ni jaka hagar tang bathiang tam dung try no pen Jesus Christ wala pedeng jing bentut ke ni mariang rengi ikan ne fi poi ni ke jaka ngai ku play fi hagar tang try no pen Jesus Christ hani ke por shwa bangin lej ye ban rong se jing mane ke jingro ngai ku play fi ri ba pet ni nasam ba pet lembaga online service ngai ku play fi hagar tang try no pen Jesus Christ angai la da pi pet ngap ini ketina ni ke janmit pinyo amat ke jingker khu ngan pule na ketin jong blai so bangin rong sik jing mane jingro ngan pule na ketin jong blai sti pol sik nong rom ke dekhot ke ba kala nong ba khat way ke dekhot ke ba life way ong ne da ka jingai om syam la penjot no ia karahap kanuti lambat ki ta ki bom ko ngu haba kala priang ia kita kinong sentiat da ka jingsuk kerana fi bapet ni yang asam lembaga ni online yang ni kejanmit. Let's say you don't know pernah fi, kita don't know pernah kejing ke kejing elek, kejing jenjar, kejing syam, kejing im jong fi. Kita pisau tu bang ba yang am don jeker mensu. Balai fi mengai akan ni kejanmit, pincu pediang ni kektian kembaga ni kerahap. Kawai ni kebriu kebom don jeker mensu kejing im jong ka anrei. Kaya kebak kejing im jong ka kebut kalong ba. Kayo kejing penim namar baga pediang ye ki briu kejong try. Habaki wan ban ri tengan hagani ke yeng jongka ngai lada piru pi priang yo Jesus Christ ni ke janmit daga jingai hagani ke por ngai blai unto ye ke kitab ye ke kerteng jong fi hak kitab jong jing penem kumba blai ule ye ke ni gari gonthai daga jing isnei baro ngai ni ke janmit ini duai lang ni ke por in duai ini pen ketang lang ni ke por baro tengin duai Kupangi aingu syame go try lembaga ni janmit ablay jong trying is ngongu ye me go try lembaga ni por try ngia syame go buram ngia syame go jingo jingro try ablay jong try wala pedeng jing penwet jong ni mariang try ablay jong try rengi ikin try ki khun go jong me go try kat ni go try ngi poy ni jaka try bangin mani ngin yaro ngin pen crow ye kerteng jong me kin try ablay jong try ngi dap daga donor go ngongu ye me go try jisu lembaga ni janmit go try ngadwai go try ablay jong try ki breu go try ablay jong try ye bang alaf yo ban pule gini ke ketian ablay jong try ni ke janmit try nganget go try ablay jong try kan kta enore no go try ablay jong try kan pen eminore no go try kan pen khia enore no go try kan pelat enore no go try kan pen kendo enore no go try ablay jong try nganget go try ki breu go try ni ki Sngi try kan men se maman ke yele ke jim ki breu go try ablay jong try ne try ablay jong try om dan lat don ti ki try ke jim ki breu go try la da kim ye ya me go try la da kim phai sha me go try la da kim priang ye ka khtian ka chang me go try ngadwai go try ablay jong try wi ki breu ni ki Sngi ba khado go try ki da priang ye ka khtian ka chang me shisha go try ablay jong hallelujah o ngada ngai go try ablay jong try ke ka khtian ka ba mi na ka chaka try ni dwai go try ka jing pen sle ka chang me go try ablay jong try hallelujah try ni dwai go try ablay jong try ka khtian ba mi na ka chaka try kan rong shi ki breu go try kan rong shi yeng ki sam go try ablay jong try kan rong ki try Shillong ki thao ki nong dong sik ba pero go try ablay jong try ngai go try ablay jong try kani try ka lat ka kabu go try bangin yo ban yalap go try ye me try jisu kani ka lat ka kabu go try bangin yo ban pen sapriang go try ka gospel ka khtian ka chang me go try hallelujah try ngai go try ablay jong try men ka khu go try ki breu ba ngap go try na ka lengi chaka go try na ka lengi Shillong ki thao go try don shibon ba go try ki breu go try ki ba angnot ki ba trang ki ba sliang her go try ban yo snow ka khtian chang me go try na duai go try ni ka chan met go try ablay jong try men ai bore ki go try men kta ka do no ki go try begin phai shame ablay jong try hallelujah trying is ngongo ye me go try le ma ni ka chan met trying a dwai go try shibanta go try ngilang bara go try na du mga try ba yang hane go try rekat ka praise worship team go try ablay jong try rekat ki shakri jong me go try ban sayo ban sam ki tin jong me go try ya baro go try ki ba yodar kan lam ni ga jaka try gadwai go try pen ka tang ni baro go try ga teng jong Jesus Christ hallelujah try nga aingu shame go try le ma ga janmit go try shema me go try ga por ban sa baro try hallelujah try men se ma kho ni IT ki sakti ban bor jong me go try men yalam ingi go try men ra ingi go try bingin nang ban mane ban yaro go try bangin nang ban pen crow ban ai dilot la ga donot shame go try jisu ga janmit go try hallelujah trying ai shame go buram go jingo jingro try hagar teng no Jesus Christ in why
Amen, amen. Ada pun IT bawalam ni alam ini ya cuman ini jiro. Haleluya. Saya sendiri pertarungan surga berjam. Haleluya. Tinggal lagi ni kerjaan ni shoppingin. Rumah saya kerja rot tinggal lagi mana yang lalu try. Dan bershopping ni pun. Ini mana ni kerja pun. We give you the highest praise. I lift my voice to sing of your goodness. I lift my voice to sing of your love. I lift my voice to sing hallelujah. Jesus, our Savior. Sing it right. I lift my voice. I lift my voice to sing of your goodness. I lift my voice to sing of your love. I lift my voice to sing hallelujah. Jesus, our Savior, you are worthy of. We give you the highest praise. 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 Jesus, our Savior, you are worthy of it all. I lift my hands because I'm forgiven. Tinggal luar I lift my hands. I lift my hands because I'm set free. I lift my hands, the sign of surrender. Jesus, our Savior, you are worthy of it all. We give you the highest praise. We give you the highest praise. Oh, we give you the highest praise. We give you the highest praise. Oh, Jesus, our Savior, you are worthy of it all. Shimming and right. Shimming and right. The marching band on me. Shimming and right. Jingiasyong with pride. Shimming and right. Bynta, hallelujah. Jesus, Nongpoh. Ilong body of Walangin wala ko surga berjam di rona. Jingiasyok Paham. Jowai. Jingiasyok Paham. Jowai. Oh, Jingiasyok Paham. Jowai. Jesus, Nongpoh. Ilong body of the pride. Ginra lang tingin, ginwa lang tingin, tingara.
belang. yang Allah belah. Diktigara, Shamina Aidilo, Jisu Nongke, Nilang Bani Hong Etra. Jingiasyllok Bahang, Jingiasyllok Bahang, Jingiasyllok Bahang, oh Jingiasyllok Bahang, Jisu Nongke, Nilang Bani Hong Etra. Jingiasyllok Bahang, oh Jingiasyllok Oh, Jesus, and we will say that you are good, and all the miracles you've done now for us show. All the hopes we have, we place in you right now. And we will say that you are good, and all the miracles you've done and done. All the hopes we have, we place with you right now. Father, we declare, Oh, Father, we declare that we love you. We declare everlasting love for you. oh Father, we declare, Father, we declare that we love you. We declare everlasting love
hati berjam syurga. Oh, berkenan Tuhan dengan hidup. Dia je Tuhan berkenan. Dia je Tuhan Yesus menyuruh kita bersyukur. Dengan bertala, dengan surga berjam lai senyuruh ya Tuhan Yesus dengan rong syukur jingiroh. We are like, yero you try. Yero you try, yero you try. Tinggal angin rung, sige jingiro, nige jamming in roy lang nige jingiro. Your love is our favorite song to sing. Your grace is what brings us through our knees. Your faithfulness shine on and on. Your love is our favorite song. Angin palms out and dig it again. Lord, come to meet you in this world. Ngobrol angin wak, Lord, come to live.
with song. Just sing about wang your snow the surgeon. Ada ke surga berjangkit wani apa? Your faithfulness, your faithfulness shines on and on. Oh, your love is good song. I mean, all I shake it up and break the chain. There is freedom in your name. Wide red, shake the earth, break the chain. Wide red, there is freedom in your name. Wide red, your love is our favorite song to sing. Your grace is my grace. Again, right here. Your love is our favorite song to sing. Your grace is what brings us to our knees. Your faithfulness shines on and on. Oh, your love is our favorite song. Your faithfulness shines on and on. Oh, your love is our favorite song. Long belakirku, you thrive. Long belakirku, you thrive. Balang Kaba, Kaba, long belakirku, you thrive. And I'm shining. Bangga Jingiasyllok, bangga Jingiasyllok, everything is right. Oh, bangga right, you're all right. It's seems on God.
Say, sing it out. Turn up, shine, yeah. I sing praises to your name. Oh Lord, praises to your name. Oh Lord, for your name is great. For your name and great. I sing praises to your name. Oh Lord, oh praises to your name. Oh Lord, for your name is great.
buram ngiyai shemil try. Oh, ke jingiro ngiyai shemil. Oh, mi ubade hak try when you ke jingiro. Oh, you are home. Sedang mani lagi utrai ni kepo. You want mani utrai ni jingko, ni jingkrau ni jome. Oh, no mana utrai ni shem utrai ni. Oh, ingat utrai ni kedan kebor ni keting jome utrai. Yang try ni ke jenmin ban buram ke jingdan jame. Oh, ni buram try umen sima kot jame try. Krian skobha try ke jingdan ikan jame try kan lambat ni. Oh, one man shop skobha try bleng jingi try. Oh, ngim kwa ye try ringi kwa ye me. Sliang me try ngi trang ye me. Shabam jukut milang ukun langra uble ngandem laki kosi mani yume Shabam Juko, Shabam Juko, Kun Lambra, Gandem lagi kosi, Gandem lagi kosi. Ya buram jamu kolambra, ya buram jamu kolambra. Penyusup ini baru blek.
bam jukut ukon lang berat uplay ngandam lagi kotsir ngandam lagi kotsir mani yami tingin langin mani lang yutra ni kata agin empat yarwa yang langin mani lang yutra impera jimbot ega jing krau go jutra ni kata Thou who surrounded by 24 elders, thou who is gazed upon by 4 living creatures and worshipped by the saints who've gone on, and together all the heavens sing this song. There is none like thee. There is none like thee. Oh, there is none like thee. Oh, you are worthy of all. God, you are worthy of glory. Oh, there is none like thee. Angin Marvin, thou who dwells, thou who dwells in the midst of the cherubim. Oh, thou who surrounded by 24 elders. Oh, thou who is gazed upon by 4 living creatures and worshipped by the saints who've gone on,
God, you are worthy of glory. Oh, there is none like thee. Oh, none como me. Oh, none como me. Oh, none como me. Oh, milombande banyan, midday hokban niyong kabu. Oh, mami. Oh, amdan bakum oh, there is none like thee. Oh, try me long play with up. Oh, I guess surga janga jing mani gan kiyo Sohthri ni ke janmi. Tingin ay ke babaha Sohthri ni ke janmi. Kan minto yura dengan Jowai double shot scoring ini ke po. Bringem ay kita ke bakordo. Ay ke babaha tam Sohthri.
ban manye you see come shakman lekmen kusi lekmen kusi ba mismo oh I can long kong so tiang skorjong angin wailang I love you Lord I love you Lord my voice and I lift my voice to worship Lord my soul rejoice enjoy my King enjoy my King I love you, Lord. Angin ra di Jingiasyllok. To worship you, to worship you, oh my soul, rejoice, take joy, my King, oh, in what oh, let it be a sweet, sweet sound in your ears. You know, long let it be. Oh, let it be a sweet, sweet sound in your oh, ngaiban maniyamis iban mani oh ngaiban mani ngaiban maniyamis oh iban maniyamis lagin rong lang sigajing mani kabashisha Nongpoh ngaiban mani ngaiban mani
singing why nigga Jingduwai in ban money in ban money oh in ban money ban money ban Jameo trying is snow buram Jingiasyeng kat Jameo try. Ingat mayo buram try ni Jamie. Shimti ni Pog badang sang is YT. A kitchen penya is on Sim Jamaica, like on Jisu. Amen. Blinker who you finish upon Plaban show. Hallelujah. Beleng mi ay kijing tap ti ka jamma show try nam da praise and worship team. Songo yo play sha bi lairami sha ka jing mane ka jing ro nakat ka jing don nakat jong try hani ka jan miet. Ngai ngu yo play kan ne fi poi ni jaga pidon sha ka ta donut ka ban eat ban mane sha yo try. Hani ka por in poi so we banta ban lum ni ka jing ai ngu ka pat yo so kan already. Hari ka ta khot I ba in most di sampliang in one ban pen tang ni jing ai ngu. Diengdoh. Kopa ablay jong ang wan khmat jume de ka kerteng ka jong Jesus Christ. Ya ka ban sngongu ken try ablay ken ka por bangilayo ban mani ban chakri ya me ken try ablay. Idap da ka do not ka bas sngongu shisha ken try. Melang babaha shisha ken try ablay hakilyang baro ken try. Try si Bynta try nga duwai na Bynta kini ki jing ai ki bakikun ki jong me ken sa ai ken try si kini ka pla jing ai ngu try. Try nga nget kin try melakar khulu pai ki kin try kin ai da ka do nut ka bas ngongu ya me kin try namar ki jingle baha ki jong me baro kin try men kar khuru ya ka wei pakawei ka kti kin try ka ban sano kin try kin ka plajing ai ngu kin try baki ai ka bakin le kin try kin man baha ki jing tray ki jing ta ki jong ki ha ki jing pule ki hakindo ki Bynta kin try ka bakin le kin try kar khu ki kin try ablay da ka kti blay ki jong me kin try si bentangan Duwai na kabanta ka ketian ke jong weekend try ablay ka bau syakri jong me unsa sam kini ka por kin try ablay ngangai ulap pen kre baha kin try ablay ngangai men jubab kin try ka jing pen kre ka jong u kin try ablay but ngat duwai ro ya ka ketian ka jong me kin try men pen sle ya ka jong ka ketian kin try ablay men kin tiu ya ka jong ka ketian halor kin try men ra ya ka ketian ka jong me halor tam kin try ablay namar dei tang ka ketian ka jong me kin try ka ban pelaj ngi wei pi wei kin try bayo sngaw kini ka por drawing ada dua ye kini ka ketian ke jong kin try dua ngu dam ngapan ni kini baro ha ka kreteng ka jong Jesus Christ ngi dua amen amen I lift my voice
ban mani oh coolness shine Kebetulan ba Mr. di Champliang ke Jingduwai ke Jongpi ni ke Jing Aingu. Tapi kebetulan entah iba orang mendekat ke tim Barakot, iba ilam ini ke Jingduwai dekat Jongtrai ni ke Por. Asal ini Sngi ke tim Jongbelai. Tungin ai ke Jing tak peti kat banginan kot iba Marvin Swer inwan sekemat. Hallelujah. Tong ini fu sam king ya don ke yeng jong trai ngi kwa ban. Yo sngoy ke tiang ke jong blay ngi no melong kum kitu ban sha house slap du mane. Amen. Tong ini long kemen ha ka donut ke jong ngi don ha ka jaka bangi yo ban priang ya ke tiang ke jong blay ngi yo ban mani u blay ke de ke por ke kemen ngi le si ngi la ban long ke la ban long stang khandiat por ke ni ke jing la lut bangi ni mani kum ni ngem tip ngi yai duai ngi nang yo ngi ke jing la lut magi don kiri bagi myo ban le kum bangi le ke jaka. Teknik ko por shopping in let cek tiang ke jong blay ki don kat tu kat ni ke Jingduwai but persiang ban ken mau kat bang pulie yakini kerteng ngio bani duai nam ta jongki ngilai ban duai nam ta I hei por mi but I pida bagin duai ba kan don ke Jingiasyllok ke Jing stu jingmot ak yeng sem ke jongki ba u blay ro undak ta yak ye bahayeng ba sem jongki baro ban pen pai pat sha u blay Ngindwai nam ta ini iba Sterling mas yang bai idon kicing stom TV imla bahaban bam ngindwai kicing penkia ke jong blay nam ta jong I nang ta ngindwai ru nam ta ini im marbelika dekar idon pedeng ke met ke bom shat bom klan idon ru kicing shep tieng ya ko sung baru bandwai nam ta I biki maulong Kasyaiwan kecing siap tiang bat habagawan kecing siap tiang idon kecing kende syadam bat katolot kemen. Tengin yelet yang buk tilang hakini keteng lesi filak menumkan mah hendrei ublei utip ikini bekinget kipha yakini kecing kerpat banduai lang nang di jaka. Tengin yelet banduai lang nam ta jongki kecing kia jongblei kan long syaka cim ke jongki skimet jongki. Hallelujah try Jesus bakodo try ngiwan pasisian ko try. Ban aingu eme ko try nam ta kecing pha kecing snei ba kecing kraw ke chome ko try. Melong blay jong kecing pen kia ko try but kecing kia kalong kamon ka ba me kwa ban ai si kon ke chome ko try ba ngipan ni kata ka balong kum kamon ke chome ko try ngabuti ko try namtai biki ko try maulong ko try Jesus ko ro ni kecing shep tiang ka bon ka jem ko chong inga belo de ka reng jong Jesus wana nasret try Jesus no ngatip kecing shep tiang kamon na me ko try Oh ngi be ini mensiam siap tiang barok ke nomla belet try clear ka jam ke chang iko try bangadwai bangandalong ke jingkia ke jing pensat bor ke met ke chang iko try Jesus bukarot ngabuti nam tai ni mar belika dekhar ko try Jesus bukarot bidan apeng ke jing bam khlan ko try bar kini ke jing siap tiang ko ko try kini ke mensiam pen siap tiang barok ko try nga belo na ke jim chang iko try kam don hok ban shong kam don bor ban let try clear ko try na mar ngidon ni ko bor ko ba kham crowd ke snam ke chame ko try nga hukum mi ni ko bor ching dom kan kenria na ke jim chang ini mar belika dekhar ko try Jesus ko bat to ai ke jing ko jing kya blai chame kan long ko besin shar pat ke met ke chang iko try Jesus ko ngadwai nam tai ni ba sterling ko try bidan ni jing tom TV ko try bamla shupan bam ba ko try ngadwai ko try Mdan ka bamla bat menga kerani gini kenyang TV barok ke kereng ke jong Jesus merset kinda rengat kinda do kinda dam kinda wino bat kinda bamla ban le try clear akamet ke jong iko try bat try ke jingkia jome kan long kamet ke jong iko try ngadwai ru ko try Jesus ko do try ba ke jingkia ke jing suk blai ke jome ko try bat kata barok ko try ke jing don ka jome kan long bat ki ko try kum ba ki nget ko try bagi pa ke jing ke pa jong ki ngani ke jaka ko try nget lang bat ki ko try kum ke ni ko por ko try
Nambar ngitip ko try melong ublay uba jubab i Jingduwai ki jongi ko try. Nginget nginyo ya ka jing plana ki ko try. Ya ka kamba ka ba memele pat ka chim ko jongi ko try. Nyong kublay shibon ko try nam tangini ki kamba. Kublay shibon nam tangini ki jingpin kya ka jome ko try. Mga pan kini bro ka kateng jong Jisu. But try shi kan tien ko try nam taga tien ka jome ko try. Shimti ma ni ko por baro ko try. Ngamdan e na ladia ko try ring shania. How men see him bako jome ka ek ba me mabu ka dot not. Ai ka ta kan long ko try. Ka kubor ko try ka ban ta pat ik jingem ka jongi ka ban ta pat ik kom perkhat ka jongi ko try manginang ban chan shisho sheme nginang ban pen bet shisho ila ka jong ka jingem ko try na maria ka ik ba me kwa na ka jingem jongi ai ka ta kan long ko try bat ka jing snow tho ik tien jome ka na long ko try ngadwai ka jing pen sle ka jome ka na long yu shakri jome ko try ka jing pen sle jome ka na long ko try yu pai lang jome baro ko try bila ban priang ik tien jome kumba ka long ko try but try shimti ni ka por ka basa baro Hake kadang ke jong Jisu nga pandemic ini baro. Amen. Ini lek sa kaktian ke jong play. Lek si ka eka banga sakren kani ko por kani ko kubor kalong Nyngkong yang ahi. Ban nganget kan long ye piru kumjo. Lek si kalong ka bakham kendiat abo play ai ni kaktian ngasngau Katta bahaya ke cim ke conga kumno bangini ya bat ublay ban ngai kerteng ya kini ke cingkeren wat Pynkylla Sniew ya kata ke bahatam baublay ulai habi wat Pynkylla Sniew ya ke bahatam ya ke baublay ulai habi tengin leban pai naga kita probab nong ke baar prakat khot baar pulai uta ubatam ya lagi cingpalan omman bha Hendrai jar uba pla bat ino yaki unyo kecing isnei ngan polis ay sisian. Uta uba tam yala kecing palan omman bah hendrai jar uba pla bat ino yaki unyo ya kecing isnei. Proverb khatar kalnong khot ke Nyngkong. Jar uba iye ya kecing sneng u iye ya kecing tip hendrai uba isi ya kecing sneng sempan ulong uken jamran. Ngasuma baga ketien ke Bible kasih ke ong ulong kenjamran. Ndai ke Bible paring kato, but he who hates correction is stupid. Kaya ke penginlait banyak keren kini kupor ngangit babaro na paring jongi ngidon ya ke ke babahatam ke boblay ulaai ya ke ciim ke jongi. Amen. Haboblay penim ya pi bat yang uai ke babahatam ha ke ciim ke jongi nagamenta ke buram ke jong oblay. Kidan kibadan kasap ke babun Kidon kibadan ya kecing la kebun ha kecing kejongki ya keboblay ulaai bat ondang ngilawan Sohthri ngi ya kenia. Kidon kinong ruai, kidon kinong keren, kidon kinong Nyngkong, kidon kinong Jowai. Kenia kalong baro keboblay uladep ai lupa ha kecing jongi bat kai keboblay uai nganget kalong kebahatam ha kecing jongi. Bat ha kini kepor nganlet stat cika kubor bat kengwa ban yelek ban ya keren ha kini kepor syapang kecing jong we ubrio. Ha ke Bible bat nganget Bos im David ulong usim uba krau hak hima Israel. Padan kat usim David ulong uba David hak jile thama bat uba don bor hadu kata bat washlur hadu kata. But how David ublay ula ashbun ki kicing la how David. But kay mangilait ban pet hak ni kapon ngilait ban pet syapang ukun jong u Absalom. Kay gabu ublay ai hu David kat kum ka ktien jong ublay habang ngilait ban puson ya kani habu ublay bu ka don jong ngai I ya ka ka bahatam kadon how Absalom hendrai nga ibu Absalom ukala Sniew ukala banile persya wat elaw jong pa bat ngasdang ban pusan hang ni ban nga ka daw ka Pynkylla Sniew ya bahatam ka boblay ulaay kecim ke jong tengin leit ban pechwa naga kitab Samuel ka baar nakalunong ka bakhat saw tengin leit ban pulie naga dekhot ka baar pusan ngini pet ya kejinglong ke jong Absalom Kong kumni tikat u Absalom ha Israel baro Shem ladon ubayo ero namar ke jing bahabrio jong u nadu ke selajat jong u hadu ke lingkur yang kli jong u Shem don Jingduwai hau nganget ikna samla kamtam ki sendrang lada mentah hakim kini kopor tal sing ngi kwa banlong Absalom ubam don Jingduwai nadu selakjat hadu kli ulong nganget lesi ulong bahabrio tam hang tai hapo Israel. But usnyo jong u ngi menta bala sedang ka kliek kan mau usnyo jong Absalom. Ulong usnyo berben
Uat tang sisien sisnem bat habau uat nda thau ukia komba arkilo tam e usnyo. Mo lada usyong le se uwan jesteng bat ngi hang ni usyong atrai untuk lot iki khmat jongi bar khat ngin pet usnyo jong ngin pet e jing babri o jong bat bang stang ban pet e jing jong nga i jing kordor ka bau blei u ai ha uni Absalom. Kini jing babri o jong nadu usnyo nadu clear hadu kejan mdan jing duna. Bro si Katta bangayo asngo spang Absalom nga ibit tang nong ile persya. Ndrei habang alay man pusan ni katian jong blei nga i ulong ubadjanai nakikun gijong debit baro. Ulong ubabhatam nakikun gijong debit baro. Ngipet na do gajing bahabriyo gajong u. Nantang ini pet sa kaway Bynta ya gajing long gajong u. Ngini pet na galanong katu gajo hi ar Samuel galanong bakhasan ngini pet na gadukot kabaar kabasan bat kabanrio. Ngan pulia kalong kumni. Bat Absalom ula jukia dang step. Bat ula juyeng harut kilenti kardop. Dia kalau longgom ta bahaba unu brio ubadan kakaja uwan syausim banyo bishar. Hang ta Absalom ula jukhot yu bat uong me uban naganu gasnong uti ula juya thu usyakri jame uban nagaway nakijat Israel khot kebasan. Bat haba unu ulawan hajan ya kaban ngu ya ula jukner ilagakti bat ula bat yu bat ula do yu dakani garukom ken Absalom ula jule yaki Israel baro kibawan syausim. Banyo bishar kum tahu Absalom ulat tu ye ki doknot kirang ba Israel. Mendai tang bu bahabriau nadu kli adu kejan. Udon ye ke jinglong. Lesil do ulong pastor kum Absalom kum kini ke jinglong ni tu ifi baru hat kibri kinya sop lo diu. Mo ngidang i jingdom. Haki pastor ngidang i jingdom. Haki basan ngidang i jingdom kinong elam. Ndai ngapen Absalom kat ubawan un sengam udah don patient udah don kata ke jingla ban sengam. Bat habakiwan hajan jong udah kedop, udah do, udah leet. Ngapet ya kini ke jinglong ke jong mendai tamu bahabri udah ni ke jinglong ke bakodor tam, hai ke cim ke jong bat ngai ya kini ke long ke ke bahatam, ke bos im debet uyo na ublay. Nagi kun jong baro uyo ya uni Absalom. Lesi lada dei bakai ke jinglong ke bayat bek nganget ba uni unjen long usim ha ke hima Israel. Nomor baro ki rangba jong ki Israel ka dono jong ki baro ki la syatu ag jing iet ke jong Absalom kata ka di ke jinglong ke jong ka baulak ringlon ye ki rangba jong ki Israel baro bat ke ibang ko amani ban pe hang ni kumno pan la pen Sniew no ye ke ni ke jinglong ka bakodor hadu ka ni kumno la pen Sniew no ye ke ni ka bahatam ka ba ublei ulaai house im David bat tong ni le ban pai Ar Samuel naka lenong ke bakhat lai. Lesi nga numlek man pulielot di ketungan sia tu ifi ke ke bejahang tu. Nadu ke dekat meningkong ke thok ikan ye ter tungan puliet ke dekat ke meningkong. Dia hadian ke ni Absalom ukon David uladon ke para ke babhabrio. Ke bakerteng ke Tamar bat Amnon ukon David ula iet yaka. Ni Absalom udan wei ke para bat ngila sutu hi nak jinglong ke jong bahabrio kini ka pararu kalong ke bahabrio. Bat ke jing bahabrio jong ka kala pelong yau Amnon ukun jong David uniu Amnon udi kun Nyngkong jong David man lem no ban itanan bat ban iet yaka. Wat la kani kamlong ke badai hakmat jong ublei. Namar ke dei sipara uju kupa. Amnon u itanan ye kani ke Tamar bat kata kalong ke bamdai. Bat kani ke jing itanan ke jong uniu Amnon kapelong iu hadu ba unda yok pang lesing anum pulia kan sim ko por hadu unda yok pang bunda syong bai hadu bunda raikho umla syu wat ban bamru bat kata kejing sngosi kata kejing berkat ke jong kala kata iu hadu kata bat hang ni udon we perlong jong ukun jong men jong sim David ubawan ban ai bu ban le kumno bat lesing anum pulia tu bar khon bat hakijing ai boy jong upha khot akpang upha nolawan sim David upha khot ya Tamar bakan set jing bam ban ai jing bam bat onda kalawan siyeng namar ka hukum jong sim ka habanwan ndala set jing bam ube lo di kibrio berkhot bat ule ya ke ba isi hakman jong blay bat hakman jing kibrio kata kalong ke jingle jubot ya ka Tamar hadian ke jingle jubot ube ya ka bat kata ke kanang kata syu ya ke sim ke jong ka bat ngai hang ni kendiat ngan wara ya ke ni ya kani ke jing ke bamdai na ublei ngai kani wat hapreng jong ki samla ngai kani ke weiba hakapor banang samla ngim sngap inu ru ngi iet yenu inu ngida
iet palan hadu bateng teng ngi rak kelumar ke jumut jum perkhat jungi bat ngai hang ni baga jing iet ke bom dai no blei ke ja kum no bat pin pulia ke tu ke dekhot ke bakhat san wang kum no khat lai khat san ar Samuel bok ke jing isi jong ui ke tamar ka khamjur ban ya ka bo iet fi ngasai hang ni dangi ngi iet ke jing iet ke bom dai ke jong u blei ngani tu fi dangi la poi dangi la settle ngi la don family ngi isi palat bani ka bangi iet namar bakam dai ke jing iet ke jong ke bo blei u ai lingba ya ke chim ke jongi bat hang ni ngai bagani ke jingja kani ka tamar ngani tu fi ka phong kini ki baro ki khon siem ki badang soti ki phong kini ki jan ki badan shibon ba ki rong nda kalami habar namar ka shabe ho amnon den hadin ki jing shale jubon ke baca ka kat ini ki jan ka shim kundo ka tap ka khle bat ka bat ki khle ba ka yam ba ka phet onda kai kendoi Absalom hang ni uwan bani kendoi ka bat shim long e tong ini pulia gitu ki lenong ki bahadian ke baong tong pe tu ke dekhot ke ba arpo lenong ke bahlahi bat Absalom men jong kau long hakau amnon men jong pha ulalet shapa ndai kohem tu ngap jar menta ulong men jong pha tu wat pen kuslai ya ka dono namar kani kumta ka tamar kala sa rangli hayeng Absalom men jongka hang ni ngai Absalom ula tip ini ke jingja bat nganget lada ka dei ke jim ke jong fi na ke jim ke jong aru lada ka para jongi ka sha kumni kum basha ka tamar ngani thu efi ngin kiu jing khloit adu khlie ngin kelat ru bangi mani u blei ri sipang lesi kala ban mi ka tien ka bam dei kala ban ki ka ti ka jat ka jongi namar blei kani ke jingle kalong ka penja buram hadu ka tata ya ka tamar bat Absalom ndri Absalom usngap jar hang ni bat kat bangasyong peson nak tien jong bleng ong blei Absalom hang ni usngap jar hapreng jong ni ke jingja namar blei u amnan udai khon Nyngkong jong siem David udai mau u ban sayo ya ka khet ke jong David Absalom udai briu bastan ngai ke jing start ru ke jong dei dong bah briu dei nang pendei briu ngai ke jing start u perkhat la dang ile ai menta uni ondawan ka khet kan poi jing ya u bat ya ka para ke jong u bat ka yeng ke jong u wong snap mau ni di men jong pha usu pentingan jubor ya ka para ndai pisa i hadian ya ka ga baule but hang ni ngai uni Absalom hadian bekerja kan ni u David rutip to dekat bar way kom no ndai ha bos im David ulayo sngawi kini ki baro ula bitar lab David udom mi kan ni makam dai banja kom kini ke jingja Henry u David u khlemle ai yu amnon ngang ni ngai ba kadon kata ke jing perkhat ke jong sim David lesi nga perkhat nagar kom na ke jing i ke jonga usim David u perkhat lesi uni un solong sim no di khon Nyngkong jong ladang le ai u kan sakta kesan ke jing kini se ka khat lesi kadon ke i perkhat lesi kala ban long ba udai favorite jong sim David bat ikani nga kwa ban kran wat haki jing sekriru dan shibun ki brio ki boblei upha aginu no ki jing sekri ki brio ki babhatam ki bari bandon hak to ki jing sekri ndrai la dagi nong yalam ni don ki favorites yin pen Sniew no ya ki babhatam ka babhatam kanumyo ban yeng hak chaka ka badai namar ba unius im David ule no tre ban le ye yau amnon bat kani ke jing bam tre kani kala ta hadu kata-kata yau usim yau Absalom namar busim David syam lale ye kani bat kutu khot ke bahadian ke khot ke bar ka ongum no Absalom ti syam la kran ke Sniew lem ni ke bah yu amnon nabau Absalom ula syun yu amnon namar bula le bor ya ka tamar ka para jong kani ke jing sha le kadai ka sin jam ke Nyngkong ka Pynkylla lon ya kani ka jing perkhat ke jong Absalom ha ke jing dei jong u ha ke hima Israel bat ke jing dei jong u bat usim David bat unia ukhlem le ye yo amnon la ni ukhlem ong ye namar balai uni Absalom ngi udon ni ke jing stan udon ni ke ke jing la ban long ubayasha bat udon ni ke jing la ban perkhat kumno ban le bat hang ni ka Bible ko syam la kran Sniew ye la ni ka babha yo amnon ndang ba usyu ni u ula syuab ben ha ka wei pat ka Sngi lesi unsa perkhat ban le kumno bat lesi ladang apet ya ke jing dei ke jong u bat ka tamar
hoi babon na preng jongi ngie iet mo la dang idon para kan thei ngie iet ba mo kamtam ki senrang li ngie iet ba ngidon para kan thei wat lang am don para kan thei nrenga tip ki babon ki parok jonga ki don para kan thei ki iet kita pikir ba wat kali kawan ke jong kiru bat ngai hang ni ba kecing ide jong Absalom ba tamar kalong ka bajan hadu ka tata bat kecing i jong u kalong ka ba hadu ka tata bat namar ngap de pipulian na kitab Samuel ka ba ar kalong ba sa hod khot bar pnyo ko no ba uni Absalom udon khun kan thai tang ka we bat yagani khun kan thai ka ba tang ka we jong u ai ka teng tamar ngasung thu pleng kecing i jong u ya tamar kalong ya ka para jong u hadu ka tata ba ka ju ka kerteng uai haka khun ke chong bat kani ke jinja ke Nyngkong ke bakta yo Absalom hapdeng ke jingia lenti hapdeng ke jingiasem ba usim deben bat hima Israel hi brok we bat nga i pade kani ke we bu ulong pala mani asya na mulai usngap ben ndai hadian arsnem haka khot ke ba arplai tion dala arsnem biang Absalom uladon ki bakhap snyo lang brat habal hasor kebahajan Ephraim bat Absalom ula khot yaki kun sandang usiem baro bat Absalom ulawan usiem bolong mentang ngakmi hakmi usyakri jome udon ki bakhap snyo lang brat ngakerpat ime to ai ba unwan usiem bat ki syakri jong ulem bat usyakri jome usiem tu ulong Absalom em ko kun ngin omlet baro yo ngi bankhia halor jome uti ula kerpat yo u lakum taru tre le nre ula kurkhu yo u Nyngkong syem lele e yu amnan wat lau lale ya ke kam kaba ijli hadu kata kaba ar ngai bos iem debet uklem tre ya ke invitation kalani ka jingkhot sobha sya ke jingkhawai kaba u Absalom u khot yu lesingan pon phai chapi lesi lada phi don yu kpa u ba ye pi ba pi yu kpa lesi ka don ko por pi khot ka jingkhawai hayeng jong phi dale ban khot khnang yu kpa jong phi lada uni ukma jong pi uba pi iet tre banwan kadon ke ie ka bakta e ke chi jong Absalom bat hang ni ngai kadon ke rejection fi lada tre banwan kamut kadon ke rejection yu bat ngai hang ni pleng balei bu Absalom usundang jingai na ke jingai dei jong u baru si David bat hagani ke jingai dei ke jong u bu si David ngai ba hadien ba ulakan tai kum ni uli kawan ke dagawai pada ke jing temu kata kalong utmu ban lemno ban peniap no yu amnon nomor belai upet kumni sim David ru ulong syaka sait jong amnon lesi la shala lawan sim li amnon tim nja yu ya ke yeng jong kata kali lesi kar kom perkhat ke jong Absalom bat ang tuan ke khot ke baar pun riu ter uni ulap tongan pulir khot ke baar pun riu nak tu ke lenong bakhat lahi ke jo anda kum ta Absalom ulong lada kum tanga kerpat ti tu sya yu amnon men jonga ban lej lembat ngi usiem ti ulong u ban lej un lej lembat mi ndre Absalom la kerpat u ba un pha yu amnon bat ki kun sandang usiem baro ringkat bat u ti Absalom la hukum mi lagi syakri udong to khmi thu ti haba ka donut amnon kala kemen da ka wan bat habangan ong fi tu syo yu amnon hangta tu penyap u wat syep tieng balai ngam syem la hukum ya fi le rang ba ken bat tolong ki basluru hang ni kawan ke Jingdom hadian bo sim David syem lale ya ke bo amnon lale bat hadian bo sim David ukan tat banwan ya ke ni ke jingkhot sobha ke jong bat ke ni kalong ke bakta yo Absalom kalong iparo tre banwan yo amnon ru tre ban le arsnem mdan dak ru ba usim pen ban le ya ke badai hakman jong Absalom bat kani ka kawan rung da ka wei pada ka jing perkhan bat wong deni ni amnon ka pelong dot ikani bar khot kawan ka jing shot lesi la dangi kumki prabri ngis ngau thohi mo la dangi don sparashi bon lada ikmila ni kepala ni ki tang ya no ngindon ka jing ngau pingin don be ka jing ngau la da ki penthi Jaintia ne tang ya no ki aipsa tang ya no ngani thu ye fi la da fi pimdon kamru ye ke ba ki ai ru ngani thu fi kan kta ye fi nomor belai la nyau Shillong khamat yafi bat kani kalong ke ai ka baja bat Absalom bat nda la poi hang ni ula poi ha kata ka Bynta bat ngitip ye ke baja hang tu bat kadang kecing peniap yang ni amnon bat nda peniap yu amnon Absalom ulemno uphet no syaka weipat kahima syaka hima gesher kani kahima kadai ka bau long siem ukpa ye jong u siem talmai ban ndo la pet cheni na marba hadien bla peniap amnon bat kata kadi ke Absalom upet ang tu bat usa laisnem
Bat kani kalong kikay kabanang ham Sniew susu ya ke jing jong Absalom. Menu pelong Absalom ban pet satai baro pinepet kedai nadu nang tei na basdang na ke jingja jong Amnon bat kata mar kini baro hot kila nyulang ya ke ai ke baja bat u Absalom andau la pet satai pisngu thu la da pilawan man syakri ublay. Namar ke hima Israel kedai ke hima ke ba syepting ublay regani ke hima Geshur kedai ke ba mani ublay thau. Undala poi ban sa agni jaka ke ba mani ublay thau lai snem. Lesi bun na pring jong fi let guy syati syapok kini mo kini ki Bynta jong keri India na fi sa syatu lai snem saus nem pimyo ban let jaseng ngani tu fi kecim mensim jong fi kanang swai Namar blai finumia kendu la da pimia kendu igibri prawe syakri ublai kata kade ke jinglong hapreng jong igibri la da ngi khlan kan no nuru la da ngimdan bagi bri ki bai syakri ublai la ngimyo ban let jaseng ngani tu fi kan kejam ya ke jing mensim ke jongi bat ngangai bai dai kini ke jaka lai snem ke ba kejap lut ya ke ai ke ba kebadon hau Absalom. Bat ngai ondau lawan nang tungi ikat lawan nang ham Sniew susu. Ki pelan jong kilang nang ham Sniew susu. Nomor boleh ngai belara ki senran ki jong try ki don tang lais nem bau try. Kila ban pen kelak Hongpong ya ka perthai hakitu kupor. Kebak ham Sniew le kalong lada pidon bat tang lai tayo bat ka perthai ru kan long homta. Ndrei Absalom udon lais nem hang tai hapok hima Geshur. Lesiu yos ngau karkom ya keren ke jongki mau im hiyeng siem upa ia jong udi siem. Wi ilot ya karkom le jongki baro. Namar hakiti ki por mun syaki siem ki don betang kuwe ke jingmot kalong banyadai ka khat. La don manu bagi la event kiba ilong ke nongsyun lesi kila abandan ka kuwe karkom keren ban pendu no itu la ni ban kentat no itu. Kata ka di karkom ya keren hapreng jongki bat nganget bagani kalak ta kalak kejaplut ya ke jinglong ke jong Absalom hakpor budon hangtai hangtau hapo Geshur. Bandre usim David namar ba udai khun jong Absalom udon ke jing sngosi uling ukwa buni Absalom unwan. Namar ko mga labatai fi meneng lesi usim David ula ban sarong. Ba udon yo khun ubakum Absalom haka jinglong ke jong. Lesi mo nga iki babun ki kimi ki pangedon ne kani nginum sngo phere kata. Ngidon ni kini lada ikun jungi lada idang red ni la khamhe khandiat ro lada inang banruai ngin pharwai dadan menu bawan ngin pharwai ngi kwa baki ban display ya ka jingla ka jongi ngi so sarongom kik mik pa kata kade ka balong natural kade ka balong be ya baro bat ngangen usim David mentau Absalom omdan uladon shani pok Geshur bat uling upisa bat de ka bot ka jong Joab ba sa pha shaw yo Absalom bat onda ba Absalom ulawan pai ngan pulia naga lenong ga bakhat saw ka dekat ba arpulai ba arpusaw bat ujo ula yeng bola le se Geshur bola walam yo Absalom se Jerusalem usim tulong to un pai shala ka jong ka yeng henrei un yi ka khmat jonga kum taw Absalom ula pai shala ka jong ka yeng bat shem lai ya ka khmat ka jong usim ka nungut na ki kimi ki pa habagi khon ki dakat kiang wat wan peni tu khamat nang ni ngasi yos ngau sibon nakila dakat hi kiang wat peni tu khamat ni pitip kata kadi ke bakla hadu kata ki kimi ki pa kim dei ban long kom ta ki dei ban kedup ya ki ban penben ya ke ai ke baki bakla hang ni Absalom uwan ulawan nang tai na po Geshur lesing in ya keren be ulawan na ka perthai dia ula im ke chim ke pa pimtip lais nam hang tai ndawan udebet kwa ban ba unyo ya ka khmat ke jong sim David bat kini kala nang khta shushu ya u Absalom haka ta ke jinga dei jong u ba sim David bat ke bangai ga i hang ni tongen pulia naga dekhot ke ba kalenong ka bakhat sawi ngan pulia naga dekhot ke ba lai pu ar bat lai pu lai Absalom tu le thu au Joab hakmi ngapha shame da ka bong ali shani bangani opha yame shos iem ya ka bandong ngalawan no na Geshur ya ka banle kala khambhai nga ban sa hang tu hadu menta te to ai ngan i ka khamat usiem balada don ka pop hanga to un peniap yanga hadu kan ni Absalom challenge lada don ka pop nga to usiem David un peniap ngan ring awan so ukpa ngawan man pan ma ngawan man pandam ndai lada don ke lada dei ban peniap ru to un peniap yanga pite bele uni uliya kendo biang ba uni Joab uni rong ba spai jong usiem David man ka por bo phakhat uni Joab Absalom ula ling pisan mar pisong pimi usiem
ngangai Absalom ia ju sim David ngai tang nak kom ban let khot yu ban invite yu ban khot sobai yu sikajing khawai namar udah sungu brom plat budai khpa jong sim lele ei amnon udang abu khpa jong unle ei yo amnon ndre asnem up uni sim David ukhlam le ei bat hang ni shwa banja ka ni ulem nu la pa khot yu ni job arsian lai sian ba kwa mani kendo sim umwan namar bu uni job ru tip David kwa mani ban yu I ya o Absalom piti ulem nu upha lesing anong pulia ka don hang to upha ik sakri jong oklik thang te ka lengkha jong joab ke don marjan ka lengkha ndala thang lengkha usuhan ni kendo beli me thang lengkha wong apha khot memwan wong khelek ong usiem la da don ka pop ka ba dang don hanga to un peniap ya kata kadi bu Absalom u challenge you David but ketu ka khot fly kom kum tau job lawan cho usiem boleh thu au dia bola pak hot yo Absalom uru ulawan cha usiem ba demngon halak khamat hadu khando hakman usiem tie ulado yo Absalom ke jadai sikpasi khon kadon tang ba ka basosi kalong ba ukhlam pen bet wat yo Absalom ru ye kai ba Absalom ulale usiem David ukhlam pen bet ndaw lawan udo yo ula pediang yo ula penpawi ke jingiet henrei ukhlam pen bet ya kai ka ba ula bakla ukhlam pen bet yu amnon menta ukhlam pen bet ru ya u Absalom bat kenie ngai balai bu David ukhlam pen bet ikini kicing bakla tengi lei ban pai kitab Samuel ka ba arhe ngalo nong ka basan ngan pet ndiat ke jinglong ke jong David ngetung pulia tang dak khot ka ba khat lai Ti David ula shimshu ya ki tengah clear bat ki tengah terai na Jerusalem hadian ba ulawan no na Hebron bat lanang kha hu David ki khon sanrang bat khon kenthai ke jinglong ga ban Nyngkong ke jong David kadai u itanat kat Ibadan kat bai ke bhabrio u shim ban long ka tengah ka jong kata kadai ke jing bakla le sim ngan sapuli hadian ke ibu blai Ukraine yu kini kadi ke jinglong ka bau David ulong ka ba utip kalong ka bakla fi ladang nga bakla ladang ada unong tu nganum nuot ban ban penbet unong tu on balai metu ngan hapan sngap fi takadaw ka diman takadaw nga soangi fi gani ko kubor kalong Nyngkong nga ka diman nga bat ya fi bangin ya bat ublay bat hakani nga I ba usim David ukhlam tre ya ka ban penbet ka lifestyle ka jong David ka long kumta bat ngai ka bakham Sniew shishu ngin lek ban pai ar Samuel ka lanong ka bakhat way le sing andam de puli lut bar khot kani ka ka bakham Sniew bat kadi kani ka ba Pynkylla khong pong lut ya kata baro ka jingat lenti ka jong David ha ka jedai ka ba bat ublay onda ha ka way ka snem haka ayom baki sim ki julet banile thma u David ulapha u Joab lem baki shakri jong u baki Israel baro kiru ki la penjat no ya ki khon u aman bat ki la kerkot ya ka raba ndre u David ulasa Jerusalem khot ka baar kong kala jati haka wi ki jan mien bu David ula khien na la ka Jingiasyeng bat ula yat kai hajrong yeng ka yeng usiem bat na jrong yeng ula I ka kanthai baka dasum te kanta kanthai ka lolong ka ba bhapriu e ban khmi yaka bat David ula phaklis pang tak thai ti uwe ula ong kani kamlong ka bat sheba ka khon Eliam ka tengah u Uriah u kinjahit ngapet hakini ka por menswa ngan puli kini ngasikan mau ngi menswa dangret ngidon ka ayom po latom ngidon ka ayom penher kot kudi ngidon ka ayom banle ki bobun ki jingle kai ki jongi ndre hakini ka por ka Bible ko ang kadon ka ayom banile thama iman lade gini ka ayom ngakan mau menswa bile bol lade tu ka ayom makwa fongbot ina po hem dan football ki kwa ban fongbot ni kwa am kenjat bol maka lade ka ayom lade tu ke por telang ni kwa banile cricket bat ngapet ki iem hakini ki por kita kwa man banile thama ka don ka ayom bat kadai ka ayom banile thama ka Bible ko ong usiem ubadi bandon hathama usong haloyeng bat ngalengo ru baga kerteng jokan ka kenthai ka kerteng ka bat sheba Nabi Pynkylla pareng naga pareng sakasi be ka sheba ka basum bat abu wi ki kai barkhon
namar kata ka di ka jinglong ka jong David nglada pulia na pasdang ka jinglong ka jong David u itanat kat ya badon kata ka di ka jinglong ka jong u wat kani ka jinglong ni tu ifi ka hiar pateng wat Solomon namar bu David sem latre ban pen ben ya kani ka jinglong ka jong u bat hang ni kay ka baca hang tu kalong upak hot ya ka bat sheba u ya don Bynta bat ka bat sheba bat onda ka bat sheba kala pun khon kala pha itu kay ka baca ukwa ia ka ban pen keno pat ia ka hau lok jangka yuraya bat umrau la phak hot u na ka thma mo la phai u la ai ba mi u na dong sidong bo la phai u ban le sieng de u ni u khlem le sieng ha ka si bo la pen bo a u ndo la bo a u le la kmum no le sa sieng mani ban keno u ndre u ni u khlem le bat ka poi hadu puot bo pha ban pen yap ya yuraya namar belai namar ban yada ya ke ga bo u le bat kani ka jingle ani thu ifi kalong ke ka ba Sniew hado kata-kata bat ke ka ba ublay umla sha ya kani ka jingle ka jong u bat hang ni ngi ondal le kani ke ka ba ja dongen le ban pulie naga kita sampai kal nang bakharar ngit pet naga dekhot ka ba Nyngkong ter bat utrai ulapha yu Nathan show David ulawan ti shu bat ulaong hau kiladon kibriu hakawi ka Shillong Wei beruspa bo wei beduk. Utau beruspa tu uladon sibun kilang brod bat ki masi. Ndrei to beduk syam ladon Ndrei tang iwei ikon lang brod ibarit ye ibola thiet bat bola besar. Ti lanang san lem bat u bat lem bat ki khon jong u. Naka jingbam jong u ila jupam bat naka khuri jong u ila judi bat naka shadem jong u ru ila shadem jong u ru ila jutia. Bai lalong hau kum ka khon tiu nong le jingle ulawan hau tau beruspa andrei ula benut ban siam lagi jong kilang brod ban lagi jong ki masi ka ban kre na ka banta uta unong le jingle ubalawan hau andrei ula siam mi tai khon lang brod uta ubriu ubaduk baula kre ya ka na ka banta uta ubriu ubalawan hau ti ka jing bitaru David kala me lep ya uta ubriu baula ong hau Nathan kat ba em utrai uta ubriu ubale ekania udei shisha ban yam bat pen buria sausya na bentai khun lang brod nambar baula le yang ni kam bat shem la sngo senei ublei upha do prophet Nathan ban le ban ya kendo usim David bat ubatai ha kata ka rukom ba kadon kejing yari khun lang brod uwe baduk badan tang iwe khun lang brod bat to beruspa udon shibun bat ki masir udon habawan utau nong le jingle hayang jong ubenut ban penyap na lagi jong lang brod uli shim di tai lang brod ibalong tang iwe bat habala yuthu ikani ngai kani kawai bo David udah bitar ya kani ke jingle bat wong bo uniu di banyam bo di ban buria pat sausya bat ngani yuthu ifi onda la dep ban batai kani Nathan ulaong how David kedekot banyo melong mami utau brio kumni uong utrai ublei ki Israel ngalapen sle yeme banlong si mahlor ki Israel ngalapen imru yeme nagakti usol ngal ai hame ke yeng konrat jome bad ki tengau konrat jome hak sadem jome ban ngal ai hame ki yeng ki Israel bad ki yeng Juda balada kata ka kham khendian ngan la ai khambon shikat dei balai te melaben ye ka tien utrai ye ka ban le Sniew hakmat jome ya yuraya ukan jahit mela penyap dak wai lam bai tengah jong u mela syem man long ka tengah jome bat mela penyap yu dak wai lam ki khon u aman ondau prophet Nathan uwan ban confront yu David ban ban ya kendu yu David ya keni ke bulale ndo David ulang buni ubriu di benyam udi ban siopat sausya bat nga aingu bagi prophet ki jong play ki long ki beslur wong yu David melong utau ubriu kanung bat na pedeng jong nginot ban ya keren ko nia nangila igi jeng baklan ong mapi di bele kata-kata ka hadu kata-kata kham tam ya usim ulaban shu ai tang daga signal keren ru laban hap ka khli jong prophet Nathan namar kata ka de ka bor ki sim tik bom sha ndrei ngai hang nie bo David kum ka bible ko long ka donut ka jong play u David hang ni ondal ya thu ya keni bo play ula ong hang ni tu dekat bispok no menta ti namar kata ka wait lam kan eno ke yeng jome la nuru namar mela benya ngaban mela shim tengah yuria kan jahit ka tengah jome kumni ong trai khmi ngan pen mi ke jing Sniew persya me na ke yeng jome ban ngan shim ki tengah jome hakmat jome ban ai ki paramarjan jome urun thia ba ki tengah jome persya kan ke sngi naba mela le ka habari ndrenga ngan le ke jing le khmat ki Israel baro bat persya
kasngi. Tiu David long Nathan nga la lepom ya utrai. Udang don ka donut ka bas ngoret u David ani. Wa nga la lepop ya utrai. Marsen ong ye kani nga la lepop ha utrai. Ya utrai. Unathan ulong men om yap ken. Babun na pring jongi ngi yap no ka chi men sim. Na mar ki jingle ki jongi ngem kloy ban ong bangi la bakla. Ngi ya ngi syakri ublay. Ting ting la syakri da kaniam ngani tuifi. Mar ka chi men sim klayam. Kay ka bangi ngile ka balong persya ya ublay ngani tuifi kan penyap ki chi men sim jongi. Ndray la ngi kloy ban pai sya ublay kumbu ublay ong yu David men om yap. Tambaya ka ay ka ba u David Ukran hang niya bun haban buria sausya kata kadai ka baca haka ciim ka jong David. Tong ini fine nak siti si ginong Galatia ka ay ba katian jong blay ka kran. Galatia nong manriyo khot banyo ba bofra. Wat sya ban syukor fi on om syukor ya blay. Namari ka ay ru bo brio u ben ya katahi unyo otru. Naba utah ubabet hakado jong uhi na kata kado unyo ot ikabapon nrei utah ubabet hau mensiam na utah mensiam unyo ot ya kaciem bam jukut. Kababel kong wat sya syukur bat on om syukur ya ublay. Ken mau maha kaciha jinti jongi kom ke Kristan. Nginumla ban syukur ya ublay. Ngamla manwan ngan ngan kren nang ni. Kat ba kaciem jonga kami ha bat ka ikabau ublay khot ikaciem jonga. Ngamla ban syukur ya ublay. Kay ka bang ben ya katangan on. U David ya kay ka ba ben ya kata uhab man on. Ublay ulong bamam tang ba kay ka bang ngingila ben nginumla man on da ka waypat day tang da ka tu ka bang ngingi ben. Kay ka baja kalong sausya uhab ban siyo. Kata ka di kajingkran jong David. Lada fitip ya kani u David uday ru prophet. Uday rus ia mubla pensle do blay. Kay gabo ukran kadan kakiabha ya kay gabo ukran. Wang day baniam ndray ba upan ma prophet Nathan marsendap kran hiu David tu ong men om yam. Kata kertian beningkong men om yam. Hendray ya kay gabo labet u David uhab ya kaban on. Ikon nagabat sheba iyam. Iwe. Salaingon. Wa amnon ukon ningkong jong usap peniam ho Absalom lalong arngon. Wa Absalom uyam. Hadin kecil atma ujoab usumi uyam lalong laingon. Ba udon sawengan keren kendiat sepang jong ni uta uday Adonija. Adonija ulong ukon ubasaw jong usim David. Ban ngi kapor bu David ulat temen. Mo kalayat kapor umla syo. Wat hakum katu kapor ngani tu ifi kikon Israel. Kile kumno nomor ba ulat temen saat syo. Kiwan da ka way ka taisoti. Ban lemno ban pensaat yu David. Bakan don ba David. Wat au David shim la don i bat ka. Bat kata kerteng ke jong kani ke Bat nak lawat igani ke taisoti. Ban don ba David kay kabaja kalong ba hadian ka tu kat ni por u David ladan hangni ke Shillong temen ke chong u ban uni Adonija namar ba ulong u basaw hakihima ngawat sapang ukun baar jong David ngalap kurtang keliap lani khari u Daniel ndrei kamdan record ai ru em lesi ula ban numdan ai lani ula yap dangkloy namar umdan ai ru hakani ke jingja hangni mi isyo ya u ngai tang kini ki badan u amnon ukon peningkong dan suwan subalai Absalom bar basaw Adonija. Bau ni Adonija ule amno ulet ul ban yakut igini ki lingdo ki ibarkhon ban ulau lum ye kecing khawai ban le amno ban pelong sim ya u. Bat hadian kani kecing khot jong u baro ki leilen bat uni job unu rang ba aspairu lalit lang. Ban pensle sim ya Adonija re pedeng jong kani unathan utip ya kani bolong u lingdo jong sim David wan ha bat sheba wong pen mdei bau sim David ulakular ya u Solomon ban long sim bat wong pet uni Adonija ulalet ban pelong sim
Yala dia klem da tip usiem. Te khelet wood chow usiem let ban pen kan mau usiem ya ke baulakular nakabentaw Solomon. But anda pelawan mapa ngasalet semanga kata ke bajang syu batai fi bakan kloy. But anda uni bat siapa kala keren bos usiem debet ulakan mau iki kular ke jong but uban sunatan but hadian kata kisalet no kisah shem you Solomon but the pensle siem you but hadian kila don ka jing shat ke jing kemen. But hadian juga ni jing shat kemen kan sawa kala sawa syakat ke jaga ke baki don kini ke jong adonija. But hakata ke jing sawa par khat kila lengo ke kata ke baca. But udon uwe buan ya tu iki ong balapen sles im yo Solomon ula shongru haga kada ke jong usim but kila risa de namar kata kada but kita ki badan baro but adunija ke lap ke jing septieng makalom ke jing le persya usim baro kila pet lut but adunija haga jing septieng ulawan ban lat na ke jing yap ulawan ban sedien haki reng jong keduan ban penpaw ya ke jing kalabamun but ndalai tu yo Solomon ya kani lesingan subatai bukan numsim ke pon lai tu Solomon ya kani Uma be tambah orang lada ka dono jung ka ben unim. Hadiam ladap kani ke ke baca ba uni adun janga I ba katai ke jinglong ke jong David kadang hiar ha uni adun ja. Begani ke thai seti ke babhabrio ke baki lebu khanang ban pensa yu David bulat temen kalong ke babhabrio hadu kata-kata bat uni adun ja wan ban kro ya bat syaba ke kemi jong Solomon manlik ban penya keren ban lemno ba un ai ya kani hau ba unlong mau ubania tho batka ndrai ndak lalai bania kran ke bat shaba u Solomon ubastan u I kani kawai namar ya kani la shim kum kalok ke jong usim David wala usim David umedan I o ke bat shaba ong papan ya kani na ka mentau ni men jong abali pampan sendan ya ke hima bat kani ke jingjangan itu ifi kani ke jingle ke jong adonija ke pelong Solomon ban pha pniam yo adonija ban ola peniap ya adun jaban nga ihang ni kadon sausha ka bos iem David uhap ban siu ikon na bat sheba iam amnon uyam Absalom uyam bat adonija uyam kini ki sangot ki kon jong uhap ban siu kumbo ong bai taiwei lang brat hap ban penpuria pat sausha pi ke ke jingle ke jongi ka bangingi bakla ngani tu ifi ke ke bangingi ben ya katangin on compare kan nu fi kalabamun Ublay unma mifi, pinpoy sebeneng, tama kador pihak pensiu. Kata kadi kaba ngangai ibang ong takadang sa ong kakaran Nyngkong yang kani ka kubor. Lesi ngalaman kelihatu fifi biang. Ngaila dia ngamnuat man ong mga biang. Kani ka kubor kadi ban penbet yang ibaro. Fi usim David udon kum kadonot ka jong ublay ngam ngasih perkhat ya kata. Mensua ngarang siu asngau Nyngkong kata nga perkhat ubahok adu tata. Nangalapuli ngai ilut ya ke barkhat ngidei tang kibrio baro. Ngirong ilom si David. Ngiron sibon ki Jingduwai tang bakadon kapor ke boblay ukwa yang I bangin penbet. Mdon bajanay nga ngayang nang ni nga keren nang ni fi nga janay ngam janay. Nga tip hiru fim janay baro. Ngiron li jong Jingduwai. Bat kini ki Jingduwai ki penwet yak jing sakri blay ke jongi. Ke ke bahatam ke boblay ulah tep akadonot ke jongi. To nginom pen kelas Sniew no ya kata ada ki jingle ke jongi. To nginyat dakalenti ke bedai. Kaya ka bahatam ka boblay ul ayapi. Ay katakan mi sakmat. Ay nginum pensniya kata ngai ikidon gibre ni kasap banruai. Hagipon ngadang wan Nyngkong Sohthri ngayo asno tang na ke jingruai 4 yalam. Ngala jaw man ngasngap ke jingruai ke jongki. Ndre habakatuhi ke juk kasur katuhi ke juk ke jingla ke bagidan. Ki poino sa ka perthai. Kakalalong ka nong syun jongki. Kapapen wet yaki bakinwan biang soblay. Namar hang tay kayo ya kanam, hang tay kayo ya kapisa, kakalalong ka jingtot. Kawan ra ya ka jing kawan ra ya ka jing sosi banwan sini, kawan ra ru ya ka jing tang, bat ka sosi kalong kawan ra ya ka jing yam ha ka jing mensim. Ngidan sipon kay ka bahatam ka boblay ula ay ha ka jing ka jongi. Ban ngakwa bangi baro ya ka ni ka bahatam, ka boblay ula ay ha ka jing ka jongi, tong nginom pelen o ya ka. Tongin nung pensniyo ya ka. Nganito ifi ka bublay ay Nyngkong ini kubor nganito ifi ko long badung ka donor ka jonga. Ngawan ka chiim ka jonga. Ngople ngadang dunahang tu. Ople ngadang dunahang tu. Korkom perkhat jonga. Korkom keren ka jonga. Namar blay ya ka ay ka bangingi ben. Ublay unum la ban penkelam. Nginyo ban ketbet ya ka ay ka bangingi ben. Takadaw nga ibubun ki sakri jong blay kilaki o ba. Ndray baki baklaban ben.
ki ot bet ya ka bam dei takadaw ka ka bangakwa man ong ifi hang ni ka ka babatam ka blay ula ai ka chim ka jongi wat ai bagata ka babatam kan klalong kan nong shun ya ka chim sim ka jongi fi u David u yo Absalom ngala de batai ka chinglong jong ulong u babatam na ki khon paro naduk ka jing bahabriyo naduk ka jing start jinglong bala ban yaisha ka jingla ban penyadai udah tulut ka donot jeng kirang ba Israel paro ngatrai du David pala ban tulut ka donot jeng kirang ba Israel paro kat ki bawan un kudup undo eki udon ni ka donut ka basngo i ya barkhot ngapen ngasik nga perkhan nga hala dia maroi simen ngasngo benot ya Absalom dai ban poi ha ka chaka ban le persya yuk pa namar blai ha baja ka ik baja ya ka tamar ka para jung ka bauda i hadu ka tata wat ka khon ai ka teng tamar ngaso thu bauda i hadu ka tata ya ka niru u am pa phim le ye le si ong man la ka singi pa phim le ye si amnan kat niu la le kat ni ka kta ka chi mu janga pa phim le ye habang awan ban khot su bhai fish ka jing khawai pi khlam tre ban wan ondang ngalawan nang tai ngawan ban pan ma ngala dem haduki kijat ki jong fi ngalawan ban ngu dik jat fi pan ma hendrei pi khlam ong ru em ki jing bakla janga fi su do ya phim tre ban pe ka khamat ka jong fi ke jinglong ke jong Absalom ka de ka bahatam ka blei ula ai hos em David lesi lak long we ni siam ba paunam lesi hadian jong siam David namar pi pe na ka jinglong ka jong na ka jing start jong bat na kata baro ka bangingi la i da ka Bible hi kala pensyai kala batai ka jinglong ka jong ngam ju i bagan tho ni ba bahabriyo kat Absalom wat ka tho u David ulong ba bahabriyo lempon ba sausen tio ndrei kam tho bu bahabriyo na du kechat hadu kli kum yu Absalom tang usnyo jong uru lesi kumong fi mena lo do don hang ni untuk lo deka dono jengi paro na fi mi habar un kudup un do fi un kren i fi fin kan mau sa pin on jeseng ro ndrei unie u bahatam la pensnio no namar bau David tre ban pen bet ela ka jong ka chingim fi ka chim jong ha jong fi la dangim tre ban pen bet kat nungi syakri blai ngan itu fi kat nungi la ban kren kencamen siam nang ni lang dangim tre ban pen bet ngan itu fi nginyo ot ya ka e ka bangingi bet nginyo ot ya ka e ka bangingi la dap thung la dap tung pan la dap tung do pan wat mut ba pin le ban ot do pian do so sao pin yo pan we fi kata ka de ka chim kristan ka chongi ta ka daw ka Bible ko om syukur ya ublay ngala ban keren nang ni ngala ban haleluya nang ni ngamla ban syukur ublay kai ka badon ka don no chonga kai ka bangale man sngi kai bang keren man sngi kata ka don kam ban bet ka chim ka chonga bat ngangai kan long ki chim jongi we piwe namar belai kata ka dik bo blai umla ban kala ublai ulong bohong bat unumla ban kala ban compromise kendiaru hang ni bat hang tai ublai unne bet ka pop ka dik ka pop ublai de ublai bet pinumla ban pen yakle yakini bat ngai bakani ka jingja hang ni ka kata ya ka chim ka jonga ngaperkhat pleng ni syakri blai kat ni kat bangalai man pusan ngai ka jinglong la jong ka bambiang khmat jong blai bat ngakwa ba pinia pai yela ka jong ka chim ka jong fi hangno pa pimbiang kai bi pen so si oblay nganget babaro pimbiang ngaro ambiang ngidon sibun ki jing tuna ka chim ka jongi ten rei ka Bible ko ang tong inyo jing sneng na ki jing tho ki bla tho nginyo jing sneng na ka e ka bla dep ja ngasik kran ni ka ni mo hakapor ka bang Nyngkong ngidang introduce ka computer ngidon tang langut ki bale dan tang arli komputer udon we pede ubla de pas komputer umyo man le komputer man bo kom de ka kam jong usai pan nangi password ngem Jowai tin maru i perlok bota we la sumbi em perlok la dai sidat man kasi wai tang hisen ai ukta kom no te kas ka hang lot ka komputer ber khoi khamla hak ti por li tingi miat te pan le kom noru hak tu ar hacar we ar hacar ar ngidang sia sedang dak la poi henta ba e ngin report ru la ban poi ba e tu haban wan rai we engineer uru haban siu haka tu por sound san hajar ban pen bet ye ke bakala bar khoi dala de bet ulas dang ban pu sam khi na tu ka jing tiang bar khoi wenga you see you have to learn through experience mi ban yo ji kai na ki jing bakla ki jong me ngong only a fool learn through his own experience ngong a wise man learn through the experience of other ngong tang ubiet ubada haban da bakla ya la dia ban sa learn ban sa tem ngau bri wastan upet na kijing bakla jong kibai ka tin jong blai ka tho hang ni bangi nginum bakla maki bangi ngila i kijing bakla jong sim David nginum bakla jo
Wa debet ulang ke donut kom chong blai ude ba phai bai chong blai ngi wat hakani ko por uphai chong blai marsen ong ngi kani ektian prophet Nathan ubo musun ong ngala le pop utrai wong men omiam namaru I ke donut ublai ba pe ke donut wat la ngimbiang tiang ngi barok ngi don hang ni ngimbiang barok ki ba pe online phimbiang re ublai thau ya kata la do thau ki jing bakla jungi mdan bala ban yang nang ni mdan bala ban wan man syakri ublai tang ba ublai kwa ba ke jing bakla jufi kan syong sa bat phi ya kai ke ba phi bet ya kata fin yon day ban pen bang ya kan cim ke jongi hani ko pon ngan khot ya ke praise worship sini ban ini lek bani ai ngu lang ya ublay ong praise worship ini lek bani arwai tu jing arwai jong David create in me a clean heart barok ngimbiang ban ngai ngu ublay ai kum kani ke ketian ni ke cim ke jonga ngasong thu kum no ban pen bang ya la ke jong ke cim man ngiti utrai ulah jan ya ka banwan unum kwa yangi mengindu ya ke ai ka ba u lepen kre nam ta jongi kadau kwa ke ka ba wit ke chim jongi ke dei ban khoi ke ka ba wit ke chim jongi ke dei ban do no tang ke bu bleu kwa na ke chim jongi ke dei ban yo jaka tungi lei mania roi tong ni ko pon ka karpat de barok ni yang lang ni lei mania lang yo blei Create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. What beno yang nak manjong iata, washem no yusim akunana, walampat hanga, Wat ila ke jong cim kat pangilang ruai Nada kadon gunu ko bawit jong pi Play pim pai show play I play pen kod to dengan ibaro bawit Bagi ikam play bandan ke cim cungi ke depan kod What beno yang nak manjong
Ublay ban snow ka donut chonga. Don peneng jong fi kwa man syakri ublay. Pi terang du ka donut man syakri ublay. Ndagi don ki Jinglong. Hai ka chim jong fi ki bakhang lat e kani. Ublay wa ngatip. Ngatip himla dala dia. Ngan pelaj e fi nang ni. Ublay kwa man pelaj e fi. Don peneng fi kwa man syakri ublay ndai ki bun ki ba penwet e fi ki Jinglong ke jong fi. Ublay fi muan. Show ublay kani ko por. Ublay kwa bakatakan sa ke chim jong fi. Ulak khot e fi. Pi don ka ba bahatam na ublay ke chim ke jong fi. Baladak tak bahatam kami syabadam tak brom ke jong ublay. Ki ba buan kin yo jing kerku. Beli ne ka lan am ta jong fi. Beli him IT biang su ublay ta. Ngam kwa pi ne thu yang ngam. Ngam kwa pi ne thu be sang su ublay. Ngam kwa bantem. Ni barok ni don lagi jong Jingduwai na. Dengan kwa bandoi kerpang nam ta jong fi. Pi terang man syakri ublay ngap mai kani. Pi terang man syakri ublay. Kata ka ublay bo ka donut jong amantan. Ndre kini ki Jinglong ki jong fi ki long ki ding pengkyang ki penwet. Pi ngau le ranya kani. Pi ngau wet e kani ka ba pi don ka chim ka jong fi. Ublay o ngala man pelaj e fi nang ta. Ada fi wan. Kombo siem debet o ngala lepo. Prophet natar ong men nomiam. Kecil men siam jofi kan nomiam. Riu bleu ni man pentamai. Ko mengirwan tan on pentamai pat yo men siam. Ha kecil ke jongfi. Ngakwa ban doi kerpang ta jongfi. Ngam tiap kan nungut fidon. Ki be siam meng ni kan jingia. Ya lenti ke jongfi. Tang bang tiap badon. Adu yo sngo bu bleu kran ka dono ke jong. Ka penduit ye fi finia skamat bu bleu. Beli film IT mentah show play. Ngakwa bandwai mentah jong fi. Beli film one sini skamat. Pen pau show play. Nai pen pau sanga ngam kwa pinia thu yang aru. Ngakwa pinia thu u play. Ya kani ke jing ka ba pi kendo. U play ui kani. Pi struggle bat kani. U play kwa ban pelaj fi na kani. U kwa ban peniang fi ban syakri u play. Mau don kata ka ba hatam ka bulat thep ka chim ka jong fi. Kwa bakani ka bahatam kan kot kumbokot Solomon. Hapadeng jong kisum. Ndreu kwa bakani kan kot. Ya ka ban pendon brom. Ya ka hima ka jong play. Ban pendon brom ya ka kerteng ka jong play. Kat bangi dang ruai. Ngakwa pinwan sini sikamat ngin duai kerpang ta jong fi. Compare with the containation rang. Tama kwa ban kot specific ki ba fi don. Haka jing bang syakri boleh dan ki Jinglong ke jong fi dan ki jing le ka ba fi wan ka jing jong fi tim so la ya syakamat ublei wang ngayu ya kata ngala ban pelaj ya kata na ka jing ke jong fi ngakwa man doi kerpang am ta jong fi lesi ngang sadwai nam ta ki ba pang ru la don ki ba pang ki don kam Jingduwai ndre ngakwa ban doi kerpang nam ta ka ni ublei ubu ka don jong nganget badan na pleng jong fi ni wat nom le ran Wat ai bagani kan syong sa hang ta. Kani ka bahatam ko boleh upo ka jing ka jong fifitip pidon ka jing la wan syakri ublay. Wat ada film ya tu la niam dan bai i fi ublay ui. De ublay upo ka download ka jong fi kani. Ngakwa ban doi kerpang. Ini lek ban ruai biang tu ruai. Kat mengindang ruai ngakwa. Pin sia meng ni kalat ban wan. Ngan doi kerpang nam ta jong fi. Haleluya. Ora basyan. Ben pemayu ben sim apojona. Hallelujah. Kodya donoja. Dadang dan pilawan wan su sisman. Hallelujah. Na pelaj luat igini parok ki mensiam ki bakodo try ki bame melak ta. Baga boarding le ran ga boarding dom konom la ban pat iki ke kereng jo cheese. Na pelaj luat iki go try. Try me kwa ban igini ko hatam ma ai ki ching jo ki kan lok try ga boyo ban ben pau ching ni ga pertai go try.
Kabakan riang ke pertai ke mutlak kan yo bantip ke cing ke jome kan yo bantip ke rai. Yang tak barok ke cing krau ke jome. Hallelujah. Oh reba siri bashande reba sukuro bashande. Hallelujah. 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 Reba sikir bashande reba sikir bashande. Dang don show pilaban wan. Pilaban wan ngin yo bani duai lang da jongfi. Hallelujah. Ya do. Dadang don show pila banwan ni yo banduai no ta jongfi. Ya kam sini. Hallelujah. Don nak pleng jongfi filong adik kuno ke Bynta jong ke cium ke jongfi. Ku boleh buat wan pelaj je fi nang ni addiction. Ben kemai ke cium ke jongfi. Hallelujah. Ure basire bashande basukuro mama mashande. Oh hallelujah, hallelujah. Lambat hangat, jingpen jongni. Bynta mayu bersima pojongna. Dadang dan duk iyo banduai. Nampak aku banduai nam tadi bapang ro ni kopor. Nampak ini banduai show nam tadi ni. Dadang don show. Hallelujah. Aku punya tu show play ke ibu aviation. Ke ibu cing kemudian ke cing tapi ngam aku punya tu cenga. Ya tu show play tiap. Play ulah ban pelaj je fi. Hallelujah. Oh reba baba sikar masyan. Hallelujah. Dan request lagi pesan mudah hang ni ya duai lak pesan zenit pesan SM bedo yang hallelujah ore bashan dere sekena mashan try me ego try chisu me ego ba yikundo me ego ching ko try ko bawan nang ni ching ko try me ego ching trang ba trang ya me ni ching ko try hallelujah ngapelaj yo yang teng jong chisu nasra try chisu ko kan bagawan dengan donut ke snauret shame kan bagawan dengan donut ke bapan maham kami ko try chisu ko don ai bori ka ko try kala ban yeng ko try chisu ko begini baru ko wit ke chim kan lenno ke gareng jong chisu hallelujah oh ngadwai ko try ba me mani pen khamai men sim ko try po chong ka hallelujah oh men pen yeng ka try ba shakri pa di me sien ko try oh kampal long tier ko try ban me kampal long tier ko try oh menang laban penen kami ke chim ke chong ka hallelujah oh re baba baba sere bashare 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 baba baba shade oh hallelujah try ngapalaj lord hallelujah hallelujah raba baba baba shade bashare bashare try me ego jinga dan pi ko try oh try kamlong ko bet ko try try me ego donut chong ka ko try let's go to lord igi shem jong ka baro ko try oh kawan ko try ni ko pon mani ke shan lang ni ke chim ko try yang kata kau cing ke chome ko try ko kesoi ko donut juga ai kata kan mi sabar ko try hallelujah bani kata ko hatam ko bam melambu donut juga ko try kan mi ko try kan ting shan ko try Jesus ko try beri kini ko try maka kop iko dur ke chome kini iko try ko dan ko buram ke chome ke chim juga ko try oh nom dan balak yo benye ka ko try minum syaban peleranya kalau nolo raji subur rai pelat je kan ini kecing rai ngadoi ke senang cuma kalau kekut ke scam hallelujah oh re baba baba hallelujah rai ngakerkui kecing sama ko rai ngakerku ko rai ini kecing pelat lu je ko rai dan nolo kecing bet ko rai kecing ngapelat lu hallelujah oh re basire bashande re basukoro bashande try me ego try chisu karo kan no struggle ko try let's go to lord ego chim ko chung ko try hallelujah try chisu tak mai dan shat gori weng lord ko try kata ke ikom dai bandan namar ke ni kamet ko try kalau ke temple mesti mo ko chome hallelujah
Kaya wam day banda nang takan milo teng jong Jesus hallelujah. Rai Jesus doa pasien tu bayu ban tray ban sisien. Men peniak ban sisien ni ukut rai hallelujah. Oh rabasa dan macam. Oh hallelujah hallelujah. Oh rababa basa rabashan rabasa ni macam. Napelajut rai hallelujah. Oh rai Ai let's name rai Jesus ka. Let's name ka godwa. May igot kanu ka struggle godwa. Kanu ka yale godwa but shakti me godwa. I bore ka godwa hallelujah. Oh I bore ka hallelujah. Oh rababa basa rabashan rabasa. Rai ka puti godwa. Kami orang tadi Bynta kasi mencoba godwa. Magani kasi yung kanum le no ay godwa. Men pendan kami ka godwa. Men pendan kami ka godwa. Dekat king kami. Kan kener siya ka godwa. Men pendiang bangsa isir hallelujah. Oh rabasa darabashande. Hallelujah rababa sere bashande. Rai ka duai rai men penduai bat. Dekat jingsuk play jo me kan kasi godwa. Aprengi cing le jo cing ko ka godwa. Ngapelajut rai ka jingsuk play jo me kan siar hallelujah. Dan kim yang godra, dan benar berempat yang godra. Kadang-kadang cingla aku melapu agak godra. Hallelujah. Oh, bapa sana basyan. Ngapelajut kucing saya jamin hallelujah. Bentul kucing penselek jamin right. Sore mama sana basyan. Sore bapa basyan hallelujah. Oh, right now community is right. Nanti jauh kau rai hallelujah. Rai pen kemai pat ini sih rai sisian. Oh kan pekawan berpendam tempat jamin rai. Rai Jesus betul. Ini jamin sisi jauh kau. Rak pat jaga rai yang jamin hallelujah. Oh remashande, karamashande. Sakama mamande rematuru buru pada remashande. Hallelujah. Hallelujah. Rai itu beran syibut ini ben kemai kita simpan jamin. Ai kan simpan kencing ai jadi kencing ai ai kan simpan sisian ben pelajut. Hallelujah. Hallelujah. Right ocean road ngadon gawai gajing itu pau bau blai pen pau yang a badan na preng jong pidan ye gajing melian ka Sniew karkom bam karkom di pipet karkom pen Berkuat ban ai gajing pelabam ngaruh mencuang adon gajing melian ke Sniew arpusan senam mencua akan mau ngayoi gajing pelat dak bang apa duai pastor syakman tilong syulur ngaduai bagi dadon kum kitawan syakman di bukti gibasan gibriu gi jong ublai pinyo gajing pelat pilaya struggle bat kan yang ngas ngotu no try pilaya le ban lan rifim la adalah dia long syulur ban wan syakman Lihat Sngi kektian. Imdan ni ban keli ke fi struggle. Rengi kuat taman Jingduwai nan tajong fi. Ada fi wan sin keman. Ngi kuat on bukti. Maka tinggal longkat kum kektian job lengin bukti. Bagi cingir ku jong kan tuat jafi. Ublay uni oban pelaj fi kini ki barok gicing Kini gicing melian. Ublay kuat katakan syong sahabat fi katakan penwet ya gicing syakri blay ga jong fi. Kumbang ongi fi menne mdan babiang ngaro ngambiang hiru himbiang ndring yawan man kepuar ban penbet ela kejong kecingem maka ta kalong kepiang hon khamat jong play ban penbet ela kejong kecingem tada hidang don kat kum katuka ketien bapio mentan
Iyo banduai nam ta jong fi. Man ngaku aro ni kapor duai kerpang nam tagi bepang. Le singa nom khot chmat hanu chaka pidon pilam surai ka ti ka jong fi. Pidon no ka jingpang. Ira ka ti jong fi ka wei bo e ka ti ka chaka ba fi pang. Nga ngai ublei un pen khia nga i sibon ki kamba haba fi ngai. Compare ka jingpang ayu ka badan hakamet ka jong fi. Ngam kwa bi ki kon jong ublei ki ni pangsa. Amen. Nga da dom ru e ka jingpang ni tu ifi. Nga tip e ka jingpang nga da dom nga shrai ru e ka jingpang. Aku ak tu kiba rakti kin rakti tu kiba don sistem ni seduai lang dia nam tai as kanion. Ngini let da ka jing dom ni tu ifi. Ngi de bandom ru e ka jingpang ka man no play. Wat ong bo play u wa jing sneng ada jingpang kam juan no play ngin de let bandom ni jingpang ngin de ban kantai ni jingpang. Ngam kwa bi breu jong play kin pang. Wat la ka kawan ha ka jim jing ngin kop e ka met dot tambangim de ban sha bakan shong sa ka met jong. Tu ngi let ngin duai lang nam tai ni bopang. Hallelujah, try Jesus, but God trying you one go try, kat kum ka ktian ka chame, kat kum ka kular ka chame go try, ma ong go try ka ktian chame man ombo ka weiru ka chingpang jong ki nong Egypt ki kon ka chame go try, kum ta try ni ka chingpang baro go try ka badan na ka met jong ki kon ka chame go try, kam don hop ban shong hang ta go try, nga one ha ka gadeng ka jong Jesus na Nazareth. Nga te khom ni jingpang baro nga penwai nga penrangalut ag gareng jong chisu bakan mino go try ni jingpang baro try mo nga tie me ni jingjam snam jome go try la pen khia ai ni jingpang baro go try mela ketlo ni jingpang baro alor ka ding fna go try mela sana ran tai ni jingpang baro kam don hoksho banwan ka met ka chong ki khon ki chome go try nama ka met ki khon chome ka ni ka temple jom siam ba khoi go try chisu ba ka dei men siam ba khoi ban chong tam dei ka jingpang ta try nga kan tai ni jingpang baro go try. I can eat a comeback go chame. I can eat a comeback go chame go try. Oh, can eat a chicken cat to make a do it in a chaka. Can do it go try. She can give a done the ying sembaro give a pet go try. Jesus go try. I can do you ego try a board go tiga chame go canero go try. Ma try a chink cat go long puigi corn or go chame go try. Kalonga monga chame begin your cat go try. Jesus ba kadang ipan ni ka balong kat kum kaman ka chame bat nginget pengin yo ka chubab ko try ba bon ki badan hang ni ko try ki badan ka chingpang kin the let ni kin let ko try ki ba kot ki ba kya ko try oh kin yo ban shot kamen ko try ha ka ta chingpen kya balai ka chame hallelujah mang ka dwai ka chingpen kya jame ka dalong ka ba chanai ko try ba ni chingpang ka nomla ban one shot ka met ka chong ki ko try hallelujah hallelujah tong ni dwai lang nam ta ni ka long yeng chong es kanayor Hallelujah, try Jesus, but God trying you put in them tie Nyngkong go try as you know. Ka family go chong ibaro go try Jesus, but God. Ngimdan e hang ni go try ban musli ai ka kami go chong. No trying you tip go try. Bagai ai ka bamdan ka jing chong sok kam dai na me go try. Ni wan persya ni ka mensiam ka penia pa ja pra. Ka mensiam ka wan to i ni ka jing sok play ka chame. Hai ka kareng go Jesus man Nazareth. Nga belot i ni ka bod ka jing penia plumar ka pen ya per jing mot baro go try. Kam don hok go try Jesus, but God. Nginget go try men siam jame bolong away unte song pat yakini ka family sa sisian go try te song daga ching e jame ngidwai ka daga ching sok ba me mela e no go try ai ba ka daga ching sok kan ri chai yakini ka family go try ba sa sisian kin yeng pat kom ka long yeng go try ban shakri me sa sisian kin yeng pat go try ki ba trang ki ba kwa ban penan bro mi ka teng ka ba khoi jame ki por paro go try ongi ong long blacker khu try ka teng ka ba khoi ka jame ni ai ngo go try ba me mi ai try do man siam jame ni ai ngo go try me ai chuba bi ki paro ka bagi ngi pan naman ki pan ki ka try ka balong kat kum ka ktin ka jame go try ye ka ching sok ka ching long ka wai go try Jesus ba god try ngi ai ngo ban ngi mani ngi dem si me go try ngi penan bram ka teng ka ba khoi ka jame hallelujah hallelujah to ni arwai biang sien hadian ka tanga sa IT pa down my right, lay down my right. I will abandon all of my pride. Focus my eyes. Tingin lang up and teasing. From myself, you become greater. Lay down my right, lay down my right, lay down.
Hallelujah. Yeroi try. Ini pertalang lai sin yeroi try. Yeroi try. Yeroi try. Yeroi try. Tene ko por ngai kublai fi ba Marvin la ai ktien jong blai ni ke janmit ke ko fi bat ngai chisha ba usambay ba im un kilong ha donut jigi break bi asngoy ktien jong blai ni ke janmit. Tene ko por ngai khot I basan s imli in duai nam ta ka jisongo na ktien jong blai ben ker khupun wais nan. Shua bangan kerkopenwai. Ti man laka Sngi baar ngi doni ka Bible study hagri ke jaka ka porsan chiteng. Khot sngo bahai pi baro shigri ke Bible study ba piwan pini omade ke jingger khu de ka ktien ke joblei ka bai pastor hikai nagri ke jaka ye ka ktien ke joblei. Te haka Sngi thoding ru haka pon Ri-Bhoi ngidan ke Jingduwai hagri ke jaka ngi khot ngi wer ya pi baro ban ya wan lang shiri Jingduwai kenang bangila bania duai bania sat nagam da ri gejat benriu nangmenta shibun kimensim ke bogadaba kinio ban pai Sohthri to ile ban aing ulang ni ktien ke jongblei hagre ke janmet hadin kata ngan sekor khopenwai ko troang is ngongu ye ktien ke jemen ko troang ke janmet ablei ke bami mala ai ling bai Sohkri jemen ko troang ablei ke ktien ke jemen ko troang ablei ke bahikai ngi ko troang kumno bangina la ban yaj ban me ko troang ha ki por bar ablei ke ktien ke jemen ko troang ablei ke plien ti ngi ko troang ktien ke jemen ko troang ke long ke jingshai ke ktien ke jemen ko troang ke long ke sharak ablei ye ke jingem jungi wei be baro kum ke banget ki jemen ko troang jisu habang yo sngo ye ke ktien ke jemen ko troang ai ba ke ktien ke jemen ko troang kan shong ha ke donot ke jungi ai ba ke ktien ke jemen troang kan em ha ke donot ke jungi ko troang kai ke bangile troang kai ko troang ke bangi kam man lagi Sngi man laga po troang habe ke ktien ke jemen troang ke donot ke gm jungi ko troang ngila ban yat ban Sohkri me ke troang wala ke ke por ke ba ablei janga troang is ngongu ke janmet ko troang jisu ngai lot sheme ke boram ko troang ngis ngongu ko troang lama palang jemen ko troang kat ne ko troang ke wan lang ha ke janmet ke jaka ke hall ye ke ban yoro bat pring crow bat khamtam ye ke bangin yo ye ke ji
hikai na gaktian ke metrai ngangai ba gaktian ke metrai kalong ka jingle khoi ki baro kham tam ko trai ki bana ki yeng ki sam ki bana ki jaga ki ba pher trai ki ba pet ling ba ke nim ki media trai ngade dua trai men dor kat lam ki ru ingo trai ba gaktian ke me ko trai able ki ba yos ngo agre ke jan me trai kan bas khami ke jim jingi ko trai kanang ra ik jinglong man sim ki jingi ko trai kanang hikai ki ingo trai able changa ba kinang laban yai ring ka ba gaktian ke me trai ha ba ki shakri ye ka keteng ke me trai la dang ngim don ye gaktian ke me trai kai ke ba men toy ye ke jim jingi hanrei la da gaktian ke me trai ka don ke jingi ko trai kata trai ka laban peniang ba ingi ko trai bangi laban yai shakmat trai ban shakri me trai ngi sngongo ke jan me trai hashwai ka bangi sami no ne ke chaka trai ngi da duai ye ke jingle khu ke me trai pat lang je me ko trai bakin mi nang ne trai baro ablai na ki long mi ki long pa ki khun samla ki heb ke beret kin mi rek ke jingle khu ke me ko trai ban ngi ke khu ki ko trai ablai bakin mi nang ne ko trai rek ke jingkmen ringar ke jingkot ki jingkya ko trai ablai jo trai kin la hing sam trai kin ra ke khubor ke ba ke ba ke tien ke me ko trai ha ke ba hing sam trai kin ye thulam ki we ru trai ki bing sam ki perlok ki perjor ba ki we ru trai kin tip ye me ablai jo trai kin yo sngo ye tien ke me trai ling ba jong ki ablai jo trai men dor kar ki ko trai ha ba ki le pai hal jong yung sam la ga long ga ba chan la long ga ba changai trai men da men ke men ri men samar ki ko trai ablai ke ba Sniew trai ke nam la ban job ki henry trai ai ba ga tien ke me trai ai ba ga ba ba trai kan job ablai ye chi em jong ki trai chi su trai ngin mi nang ne ablai da ga jingle ko ga ba tam jong blai pa blai khon baru blai men sim ko ai ki ne baro lai ki ne shong sa ha ga ji em jingi bar ki bangai ki je me trai ki baran ke leng ke pathai bar ko wei na do men ta shi ba bam chi ko ngi duai amen but amen to in olang lai sin yero trai we are lai yero trai Jingiaseng galawai ilaban kublek ti iwe